Blei pun perlok saya share pada kuat sobai fi. Saya kena ke YouTube channel jonga. Dia force motivation. Kajing ku Blei kerpang ki perlok bi jonga ki ba. Joai kajing kersan berkumpau kajing jong fi, link bagi comments ki jong fi, ki subscribers baroh, berkunjung ki perlok ki berang temai subha. Nakar pa di fi subha ailang kajing kersan. Dak pa fi share, like and subscribe. But fin press we balakan kenapa fin mesi ke update ke bertemai. Di perlu bi jangan saya sin pat. Kai ke benta ke bang aku apa ni Quran bat fi kalong siapang kawai ka benta ya ke ba baroh kum ki briew mo ya kadi ka benta ya ke bang awan ra bat fin benta kadi ke benta ke ba bun ki perlu bi jonga ki badang samla mo ki kwa yang abang share la de ban keren kat kum ke experience ke jonga ka jian nanti jonga jong ka jingid bala dang ye keren siapang ka jingid dan bun jat ki jingid ha ka jingim jong ki briew nama dang ye keli ka jingid ngilapan juba bar ka jingid ka di ka jingai subha ka jong Blei ya baroh ki briew perthai ke du ki kena ki rangba ki hlong ki stemen ru kum jo ba ka di ka jingid ka bangan wan ra man ta kalong siapang ka jingid samla ka jongi ka jingid ka bangi dan ka jingid ka bangi kum ki dan ka jingid parlok ka jingid bahayeng ka jingid kmi pa ka jingid para parlok marjan marpa bar ka basan ka di ka jingid samla bar ka di ka besar ka benta ka basan ka bang ko bare kren ba pi benta ka di siapang ka jingid ka bangi baroh ni dan ya ka di ka jingid ngathrai ba baroh na pring jongi bagi pape ya ka di ka channel bar ka pape ya ka di ka video menta ngatip scam ba firu dan ya ka jingid bar kita ka jingid ka di ka jingid ka ba let's say ka bangi mla ban batai la ngim la ban tho ka di ka uncountable love ka bangi dan ka jingim ka jongi jongi ya usamla ka jongi ka samla bar ka benta bang aku ban wan ra pa de halor jong ka jingid kalong ba Kumno bangin sdang ya ka jingid bat ke benta ki bangi di bandan ha ka jingim ka jongi la dengi kwa bangin yo ya ka jingid ka shisha to ngin sngap khndiat ya ka ni ka benta perlu bi kata ka jingid ka bang aku ban share fi kat kum ka jing syam ka jing lap ka jonga la ni ngilap nong kata ka experience ka bang ya ling ba ha ka jingim ka jonga ka jingid ka bang experience ti ka ba ha ka jing su thu jonga ha ka jing syam jonga bat ka ngam ngatharai ba ka ni kolong kas kanong similar ya fi yang aru ki ba sngo ba ki ba sngap ya kan ya perlu bi jonga kata ka ni ka jingid ka ba nga syam ti ka jingid ka bang ha ka jing su thu jonga kumno bangan sedang ya ka jingid babun sin ni ki briew bun sin ni ki samna ni skosi ni khuslai ni yam ni kelayo pang kita kijing pang ki balai phujat mo kijing pang depression anxiety bakum ta ter nomor Blei bangi yo shisha ya ka jingi ki shisha kut kum kat kum kijing kwa kijing terang ka jongi bun sin idon kam bangin sung tho ba kani kijing e ha bangi mat ha bangi sung tho bangi la ha bangi la kwa ban ya che ka senjam jong ka jingi samna kum ki pelok ki barang ki bompat je lang samla mo kan kata ladang ngi kwa bangin jam no sya ka senjam bangin lang samla ngidon kam pade bangin penklan choi la dia ade bangin i chua ya la dia namar ka benta ka baningkong bar ka kongsan ka bangi de bandan kum ki samla ngi de bandan ya kata ka mensim jong ka ji ka responsibility bunsin ngi skosi ngi kuslai ka jing e jungi ka lam sya ka jing sneu ni ka jing e jungi ka lam sya ka jing penjau mat sya ka jing penpat do nor namar bangim don ya ki benta ki bangi ngi de bandan ha ka benta ka jing e kita ka di ki weapons yang ngi kuno bangin ya chaprang bangin e yanur ka benta ka baningkong ka banga kwa pan share fi parlok e ka jing su tu jing mat ha ka baningkong idon kam ya ka jing su tu jing mat ha paring artli namar ki long 1 into 2 in 1 hilam nang mo artli ki jing mat ngin wan rak mentan namar ka jing e ha paring usendang ba ka kenthe idon kam ya ka jing su tu jing mat ha paring joki arngon babun sin ngim ladang ngim su tu jing mat kan fi kan wan ra ka jing ya pher jing mat kan wan ra ka jing ya ka jing bom ya su tu kan wan ra ka jing kan at iwe po hedu por bangin ya klat po hedu por bangin ya phone ngin ya text ngin ya kendu shu namar bagi su tu bakla habang ye jeno do ngi de ban su thu ya ka jing kwa ide ban su thu ya ka jing mot jo usama jong fi re de jong ka sama jong fi kata ka di ka benta ka bang don kam ban don hanga ba phi ramar ada ngi su thu la ngi tip la ngi don ya ka ni ka jing su thu jing mot pring jong arngot ka ni ka wan ra ya ka jing teli kan wan ra ya ka jing long kawe pring jong ki arngot ka ni ka benta ban ko ngam kwa banda elaborate ni berbatai kambria chapang kata ka jingi su thu jing mot ngatrai baroh na pring jufi pitip ha chapang ka ni ka kentien jong ka jingi su thu jing mot bar ka baar kabar pada kali jing shania bun sin ki jing it ki jalong ki jing sosi namar Blei ngimdan ya ka jing ya shania iwe ha bagi dan ya ka jing it berbol ngi dan shua ka jing shania ni shania ya la dia ngi it ya la dia kumbangi it ya la dia kumbangi shania ya la dia idon kamru bagi shania ya u la de ka ba it ka jong fi namar kata ka jing shania ka jong fi kan wan ra ya so jong ka jing kemen kan wan ra ya ka jing ka shisha ka jing ka kemen ka jing ka ba ya lang ha ka ju ka jing mot mon fi ha ka ju ka jing mot namar la de don ya ka men sim jong ka jing shania bun sin ki kena menta
kipa kim pat simla suthu ya ke jingmot ngide ban tip swa ke jingmot jong ke jingit mo oi fi ke jingit ke jing ai sngewbha ke jong Blei na du baning kong balada ya ke jingit pada ngimnang ban handle la ngimnang ban dan kami ke jingit ke jingit kawan ra ke jing chom mat ke jing pai do non ba ke jingit kawan ra ro ya fi ba pinlong kumno pinlong depression kan ra ke jing kuslai ke jing pang do non mar ke jingit ke jingim ke jong briew Blei hangi ke jingit mar ni Blei suthu ba ke jingit ke dan kam tam yangi ha ke jingim bangin don way baroh tamba bangin yo ya ke jingit ke shisha ni de don ya ke artli ki jilong ki ba berkawai pat kabenta kabang akwa ban ong bat fi kalong perlo bayet ha ke jingim ke jonga shisha ngamat na suthu bunsin ngailang kawai pilang kawai pilang hadin way ngilang samna way ubreu umat lightly southly ki jingit ma kini ki jingit ki ba ni persang benwat ki jingit ke shisha la dengi ko shisha bani ke jingit ke shisha ngathrai mden kam melang laingut sangut ha ke jingim ke jongi dan kami lang tang way rengkat ke jingit tang kawai rengkat ke jing suthu jumut bat ke jingit habang yalang yiru habang iet yiru kathong ke jongi kalong bangin long together la ne bin long lang rengkat bunsin ki kular ki jongi habang iet yiru oh ngila kular bangan iet ya fi bangan suthu jingmut bat fi bangan rengkat bat fi hapdeng ke jing kuslai ke jing pai do no ke jing hapdeng ke jing sosi ke fi hanrei kini baroh kimja haba pimur ban kular ya do pide ban suthu shwai la de ba pidala ban le ya ki aka ha ka jingit pide ban shim kinu ki initiative ma ba pin pen suthu ya ka jingit ke jong fi bakal la ka jingit jong fi kalong ba ka scam kata ka de ban kong tam bat ki benta ki bangan man ra hadin pada ki de shapang ki jingit halor ki jingit ki bagi ma ha ka jingit ke jingit man na way briew ba it udon kam ban yat ki jing cha umat udon kam ban yat ki jing suthu bakla udon kam ban yat ki jing bom ya suthu jingmot kumnu ngin handle pada kita in capai iki video ki badangwan ngan bo de ki part 1 part 2 part 3 kat kum kajing ngan persang ban le kita kat kum kajing la jonga namar ba baroh ni thrangi suthu bangin yo iki kat to kani advice ha ka be bat ye ban ye janu ino iran kaman yo iki ni advice kenang ba pin suthu pin tip ba pila ban le ya kata kenang ba kaman sim jong fi kat mila da kam deiru manga suthu ba kajing ngadon ni kita ka experience kat kum kajing syam kajing suthu jonga ti nak kata ya sya bat ngai ki video ki bathmai ki bandangwan hak pada ke jingit te kublei shibun perlo bayi ke jing kersan ke jong fi stay tuned and stay blessed. Thank you very much.